Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kublai pi baro penampai ke Batesi TV, sesin biang bani piang sebai pi Syiki Khubor hakimat kiman. Haka basdang ni pasro Syiki Khubor nak lagi bentar cokot Jylla. Kesorkar kadang penkre ya ke detail project report nak ke bentar benchna ya ke surak folin naduk ke jaka ke badan hajan ICAR terter lingba ke jaka jong ke MEECL sha industrial area batkan hiar kam sharum jong ke jingking dam batkan mi shamarten bat terter an penyeso ya ke surak shadu syirpi ya ke nila jubab da sumbut menterang ba ke Jylla ba presun tensong haying dor bar thau an ke Jylla halor ke jingkli benram ki balak li daw MLE ke TMC na nong thamai constituency uba Charles Pengro ubala benram ye ki jingkli balawanra daw MLE ke UDP na Amlarem constituency uba la ke benram boy ha ka bayade ke surang ya ke Shillong Government Engineering College ke badan hamaulai kentan masar an sedang no shen tang maria yo ya ke jingmenjer la ni ke jingbin na ke All India Council for Technical Education yakni la jawab daw menteri ketenat puli putih ke Sarkar Jylla rakam isangma ye ke jingkeli ke balawanra daw MLA ke maulai ba Bright Star Well marbanyang haying dor bar thawang ke Jylla haba jawab ke jingkeli ke ba MLA ke TMC na Dadingri constituency rupa marak balawanra haying dor bar thawang ke Jylla ka menteri Sarkar ke bakpet ya ketenat jong ke rep keryang ke Dr. Mizil Ampriling do kalau ong ba house nam arhajar arpway ajar arpuar kila don prateli ke district kiba kinong rap kwai kila shakta nakadaw kajingbam mangkaryang kiding kwai hakibrik bisa ke jongki kaba kajinghe kalong hadu 6000 khandai spa 100 hektar jaka ka Dr. Amprin kala pentip ba ka sarkar kala yarap pisa 100 prak lur tingka shaki lai hajar sarmut kinong rap bar kata kamdei tangi kinong rap kwai hendrei ki barap kaj bar ki barap sok turun rukum chu MLA ke Maurun Kreng constituency uba Heaving Stone Kharpran ulawanra yakamat yakren haying dor bar thawang ke Jylla halo ka jingja ranga jong urang ba ubala sau pesan senam kerta na ka shnong jong u na soreng kham ubala tip kerteng kum uba ka Starbucks Kharbuli yaki baki pulit haduk menta la sau benairu kempalap dia setia uba Kharpran uloong ba kani kalakta amtang yakaying ka sem jong uni urang ba ndre ka kta ru ya ka shnong ka thau hi barok away Uloong ba katnat pulit kamdei ban ngap yakani bar kamdei ban hun kumtu hendrei ka ban wad yu hadu manashem MLA ke UDP na nongpo constituency uba Middle Bonds ulawanra yakamat yakren haying dor bar thau ang Jylla halo ke jingdon kam ban wanra yakam penroi be per hak haput Meghalaya bat Assam kamtam hakabaya dei bak surang Kila dan bun mut ki MLA ki balai shim mentalang hakni kamat ban kentu ya ke sarkar bakadei ban wanra ye kampen roi hakaput khnang bakan pensuk ye ki nong shnong ki basong ki basa hakitu kita lingba ka jingyo jingtem nak tanat sintiat jong ka tanat excise ke Jylla Assam ka tanat excise jong ka Riboy district lingba ka jingtha jong commissioner of excise kala pelong ya ka jingkhandra haki artli ki jakashta ki yat bian haka artrik Lber arhaza apusan haka por kumba shibji shiteng no phaisni Hagajing khandra hajan ka Shillong bypass ha umyam kinong tray katnat excise kila yo ban penpra ya ka jakash nakia katba hagajing lek khandra ha umyam industrial complex kimshim la lab ya gani gajing khandra lai trilang na katnat excise jong Jylla Assam bat ka Meghalaya hadin ka jing yo bat ya ka we katrok ka badan yo number AS iwe AC khandai iwe saw ha khanapara Haba kren chikla Pyrthei Khubor hanong po superintendent of excise Riboy uba RC lingdo ula pentip ba ka jing pelong ya gani ka jing khandra ka long da ka jinga trelang bat ki pulit jong ka umyang police station ka sanjuk kinong hikai ka badan hapok ka shatri jong ka North Eastern Hill University Teachers Association kala penramjur ya ka jing kam jong vice chancellor Professor PS Shukla ubala shimti biang ya ka kam kum vice chancellor watla lektre hadien bun benai baula shim shuti on leave Haukerwa bala soido president kani huta Professor Lakhon Kama badu General Secretary Dr. Marbhador M. Khamden kilapan pau ya ka jing sngokya halo kani ka jing kam jong Professor Shukla but ong ba kani ka dei ka jingja ka bampa juja menuru haka history basan posnam jong ka school ba ni hu but ampa judan menuru ban shimti ya ka kam da ka durki ne virtually habarang pem na ka jing tray shaka headquarter jong ka school ba ni hu ka badan hashilong
Hapedeng ke jingyam ketang ki bahayang asam latep dan buram ya kamet barang sa jong kong dari shaling do kinshi arpun dris nam kerta lambat ikun shinrang barang arbenai ibarak khlat no nakani ke sla Pyrthei hakaba ya kamet jongki lalap haka step jong ka artrik Lber aja apsan nakawe ke cakap pelang haka shnong lang tor ya kini ki shikme shikut latep lang haka juk athliu hau lum jingtap ka balang presbyterian lang tor Umentri rang ba Jylla konrad kongkal sangma ringkat ke jingadon lang umentri ka sarkar Jylla bakmi yakatnat boarding abu tahir mandal haka sautrik Lber aza apsan ulama phang haka ba pentrikam yaka scheme ka bathmai haka Jylla yaka balatip kum ka one time settlement scheme kaban pentrikam lingba ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited haka ni ka jingalang bala penyad chairman jong Meghalaya Power Distribution Corporation Limited Sanjay Goyal laidon lang ki he officer jong katnat boarding ka Jylla kumban shipentip hangni lingba ka ni ka OTS scheme ki nong shong shnong ka Jylla ki bamla shu ban siu ya ka bai thang boarding electric da bun benai bat ki la shaot no ka boarding menta la ailat bikin siu khandiat pakhandian kata da ka basiu shwa saupho na ka shispa hnriu phau na ka shispa bat ya ka basa kila ban siu pendap khandiat hadu sansien bat lingba ka jing pentrikam ya ka ni ka scheme la mabru ya ka sun hagni khlemat pan ya phash Khubor na Kylleng ki binta jong kari ka Manipur Pradesh Congress Committee kala kentu ya ulat ke Jylla Manipur u Ajay Kumar Bhalla ban wengno ya barok ki political post kentup ya Advocate General jong ka Manipur High Court haba kranch kila Pyrthei Khubor ha Congress Bhavan u Vice Chairman u bakmi ya ki kam an u Rabi Khan u laong bawat haba ladep ban penjari ya ka jingsan shar President ha ka Jylla Manipur na duk ka khatlai tarik rumpang azab pesan Hre hadu menta ki brio bathung kam da ka sarkar BJP kum ki political post ki dangai beteng hadu menta kata kalong ha ki commission ki board ki corporation ki undertakings jong ka sarkar Manipur ulat ka Jylla Manipur Ajay Kumar Bhalla ha ka sautrik Lber aza pesan ula penya ya ka high level security meeting Haraj Bhavan hanong ba Imphal ban bishar benya ya ka jinglong jingman hapo ka Jylla Manipur ka jing pelong ya kani ka jingalang kalong hadien ka jingalang ka balalong berkhat kam hanong ba New Delhi hapo ka jing penya jong menteri katrat kampo ying Amit Shah ha ka jingalang layatai sani halor ka shongsuk shongsan ka jingatri lang naki bor pulit ban naki bor sipai ban penne ya ka shongsuk shongsan ha ka Jylla Manipur u Abhay Singh ya baju khat senru kumu IIT baba ula syakem haki pulit ke Jaipur hadien bola yok kurup ya uganja nakamet jong using ubadairu u kena puli berim jong ka IIT Bombay ula syak pengat hapok ki kendon jong ka Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act hendrai ki pulit kila pelat no yu tang hapok kendiat kenta halo ka nongrem ba ka jingyok kurup ya uganja kalong ka batang kendian Kakenhun ajingaram balapha bandit say ya kamet jongki nongtrai ka Border Roads Organization ha chamuli ha ka artrik Lber aza apsan kila yob men say ki sautli ki met yap jongki nong bala ki bla shat tep im ha ka chakatre ki bor sipai kila yob ban selot ya borok pratli ki met yap jongki nong bala ki bla shat tep im ha ka jingtua ulum tha ha ka jingkun ka bala ne hadun ru phokanta ki doktor jong katrat sipai kila thu ba saupun rungut ki nong bala ki bla yok pelat yem lapin kit no sha military hospital kabadan hajoti mar hakaba arngut lapin kedria no sha AIMS Rishikesh but laingut ki dan happening ka jing sitam ka bacur na pedeng ki san pasangut ki nong bala ki bla jak rengai ha ka jing tua ulum tha saupun rungut ki la lat yem bat prangut ki la khlat no ya kamet yap jong ko bi ka samla kan thei bala ithu kerteng kum ka Himani Narwal narotak lalap na po ko bi ka suitcase bala bu hajan ka jaka yang boss hasampla kabajangai kumba 800 kilometer na Chandigarh ka jinglap ya kamet yap jong kani ka samla na po ka suitcase kalong hadien ba kila don ki brio ki ba pentip ki bor pulit syapang kani ka suitcase ka ba klem terai ka ba bu harut surang ki pulit ki bala lek bentok ken anda kila play ya ka suitcase kila lapen ban da kamet jong ka Himani Narwal ringkat bekidak mong haki benta jong rendang ki pulit kila pelong ya ka jingtok ken pat phale ru ya ka postmortem malam ya ka dalton rai halo kani ka jingsha penyam jong kani ka samla hangni klimat pat nya phash Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka sarkar Ukraine kala penramjur yo president kari US Donald Trump bala persang man pensange ya ka jingpha ye kila jingrap shiki shipai jong kari Ukraine ki he sarkar kilong ba kani ka sinjam kala ban pelong ya ka nong ba Kiev ban pendam no hakmat jong ka Russia
Kani kerai bala penmena daki obsar jongka White House kalawan hadian bau Trump ula penborio president jongka Ukraine u Volodymyr Zelensky banyak kerana sukno bat keri Russia. Kajing pensengek kansan menpa yaki jingerap tiartma shiki shipai keri Ukraine kalapen kendit hadu kata-kata ya ke sarkar Ukraine bat iki parlok nakiri Europe kiba penpa bamenta kasngaukia ya ke Ukraine kedang la ne menkerda yaladi na kajing syahirtma haki shipai keri Russia. Katanat jong ka UNICEF ka bapet kerpang yagi kena ha Kylleng ka Pyrthei kala pentim bagi kena ki benang hapok ka sansnem kerta kentup ru ki kelung ki dei ki lanon ki bakala sok pedung ha ka jingsha Lber ijat na ka jingkhie ka thma hapreng ki shipai ka ri Sudan bar ki bor shipai ka Rapid Support Forces ka UNICEF kala pentip ru ba katkum ka jingyo lum jingkhen la pentip baki dan hadu arspa arpuwei tili ki jingsha sha Lber ijat jong ki kena rin na du snam arza apusau Ka World Health Organization hakas ngi baar kalayat hu ba ka jingpen sange da kari US sikila jingaram kalakta hadu kata-kata yiki program a jingaram haka kwat ka khia haka Pyrthei barok ka wei Henry wat la kata ka World Health Organization kalakut jingmon manwa deki wei pat kilat kilenti man the jingaram shekiri ki beran kam jingaram bar ka jingkershan ka bakerki Kanong aktien jaga World Health Organization ka Margaret Harris kala Khubor bakat tu kat ni ki program kila dep an syakta kentup ru ya ka jing ai da wai tika nyang persen ya ka bala Beijing ram pisa shispa na ka shispa da ka United States ka kenhun jangki riu in maryang kala penremjur ya ka jing sngap jar jangki bor penya ka Albania bat ka jing penslam bantokin halor ka jing suba pentut ya ka bi jabo syakri Balkan Kidon hadu shispa atli kitab bala suba bala thep ki jabo ki balong bi ya ki bala penhab ha port of Durrës na ka jhat ka badon ya ka lama jo ka Turkey kata haub nai nai wing jo usnam bala dam but ya ki bala ra shiki chaka ki basngan kalami ka jinga pen ibor shimit hapreng ki shipai jong ka ri Pakistan bar ki bor pahara ka ri Afghanistan ha khapu jo ki atli ki ri kat hadu bala pelong yaki hajar ngut ki riu pat ba ban phet krat na la ki jong ki ying kisam Kajing akan art kelas sedang naduk kalai Tarik Lber aza apusan. Kat baka Pakistan, kadang pa iki marbam syakari Afghanistan, hakas ski sedang jong kalet niam Ramadan. Kumba khatsan hajar ngut kinong shong shnong jong kalandi kotal kila syakta. Hadian bagi bor pahara kari Afghanistan kila senret kuli nakik tang suloi klem da ajing maha. Daka basyusiat pathar yaki office sarkar bari kiri upat ba. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasi. Khuble.